Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kehenyo Tribute Council Soyong Circle hagasngi balang ka arpo khendai tere gubernai jille o arajar arpo ar kala ujor haga Deputy Commissioner Supply jong ke East Khasi Hills District Shillong halor ka jingshim tam ni ka bai khao ration hakidukan sam khao ration hakasnong marpana kasnong ka baham hapo ka Soyong CNRD block kani ka jing ujor jong ka seng kalong namar ka jing sngokya halor ka jing o jong ki pai ba nong shnong jong ka snong marpana halor ka jingshim tam ya kador baik hau ration ha ka bakalakta hado kata-kata ya ka kamai kaji jong ki long ying badok bakerdo shnong ja kamar pna ngi dab dak susi badi studio mo habangi le sim yo khao yengi ari to khao te mas la sim to khao ngi la aya ya ki dak kata kat khao jongi ngi la ai haki bad ila sim bad ila tho ta register jong jong te daladam ta ila pasan yengi ngilaya I ata kakot bangi san hata kakot ru ladan hilai tingka hangta ladap san ladap ye ngi asim ta kad bengi la sim ngi ai no kapisa andang ila ai kita kapisa yang pi demi ai kata kadosan tingka himtre te nga ong habanga te ngom kat ka baka sarkar hi kanang manglai tingka ngam ai mo itaw dor basan tingka te yang haba pimsim itaw dor sandengka yang I masyong tu te kumno kan cukup sam ay pi yang entah te hang tahi ladon ita iwe bat inong pun ya I nong sam khau jengi bat uang bat dem ai ta ka sandengka uang nai ai khau ri tu te ngaro hang tahi ni wan no kan habang imyo mo ito khau ba im don te ban ai ta ka sandengka hi kwa hi ban ai tang ka do lai tingka ngomen jol tu jeng kran jeng ilong kami masih pencan mau hang ni men suam shwa hasnong jengi ki sam khao riu tengka kilo bat lai kilo sikli riu kakak ingin dan hakti jengi te hadin haus nam ajar phau ya kun ma banya yo ya takaka isher jengi ini sayo ahla ka jong maka te u khao ini sayo bat san kilo sikli riu lai tengka si kilo te kom tang ila da ke jing keman hanrai mentapat ki pen si pen khore biang bingin bingin yo biang sandekasi kilo ringi dak jeng susi ke bakra namang hidai ki baduk hidai ki bakardu hidai ki nongrep te kumta ngakar pat ya kadisi badan burang bejongi ba in wan tu lalam hak snong jengi namar ba nyem kwa mo bagan kiun ni her kador khao ki kwa ba katkum ba kasarka lamang yangi lai tingka si kilo bat san kilo si ajingsya apo ang sinong marpana na uli ukhao badai nak skim ba yo jimtoy na PHS bat AY ka dor sarkar ka bu ka dor lai tengka si kilo te po berpendapat ki dong sam khao kisim yang ka dor san tengka te kane ka jing ka ba nakaliang hipai ba kile sya mentala don kumba lai benai tameng bat babun hapo sinang marpna kimnut ban le sim yo mi khao namar ka jing perkiu dor jubor da kinong penya hapo ka sinang marpna bat kinong sam khao ina takadaw ka pelong yagi ba hinwan ban ujor hat Deputy Commissioner nang ba in sim kya yo ni kam nang ba kanam don su kan kane ka jing sim dor tam ya ukhao ya ka ba kalabu sarka aga jing sya kane ka sinong marpna na du snem ahajar phawru kala sim hakadon ri tengka ya ule ukhao PHS ba AY berkumjuru kala charge dagador ya kine ki khao ba yo nak skim PMG ke AY na takadaw sa majar phaw na kaliang jungi kum ka HYC yo circle ilabu komplain po office jong Deputy Commissioner bada ka jing tuklar jong ka DC ha to por kala pelong ye kine ki nong sampha po nomor na bakin penhiar ya kador ri tengka ka kum pelabu sarkar bat ban sam ye ule ku khao bala ai na skim PMG ke AY henry kalong ka bas ngusi pat ha ule benai bladap na kaliang kine ki nong samkhao kila perkiu yang kador de kita na kaliang jongi sa wan biang ban bu kane komplain hang ne po DC nang ba DC jimkia ban penhiar biang yang kador ban ai ka order ya gide nong samkhao ban penhiar ya kador ka kum ka jengbu jok saka ka jubab ka bangiyo da DC na DC kalong ba DC ila ha ya ka ya ki nong inquiry batchen
lembang kata ki inquiry ke ba ki officer nang ne po DC office ban lek satai isa simkhia ya kata ai ka halor ka inquiry ke ban mi kata ka jing komplain jong kane ka message ke baklian ke bangi pha segi senang ba repair hot ki bun ba ki senang ki ban kalian ka new trap you council unju ki unit ki dan po kaseng apo ka circle jongi ilai bu ko komplain nak pos ka por ba halor ka jing sim tam ki ne ki nong sam khau ya ubai khawrason Tika message ke bakliar ni kuat ban ais ki senong ba repair ba kim dei ban simtam yang baik khawrason kim dei ban yon ben ya ki pai ba nong song senong ki ba yo jing metoi ne khawrason handai ladon kano jing e nak liang kaseng jilong ke belah kloi ban ya keren ne ban ya ajing mut sak sorkal ne ban di konsol nang ba kanam don su kano jing e handai ban yon ni pai ba ada ka ba sim ha kador ka bariam ngaso ba nang liang jungi kum kaseng ini yai persya ba nginam aila di kumta ngakot ya ka jing trilang jogi senang ba repair ba ki subha ban dei ban sim tam yang kador ban sim ha kador ka biang terkum ka jingbu jok sarkar hadu mentahi kum ka jingtip jongi kum ka seng HYC ngilayo artli ki senang ka wei po senang nang se ba ka wei pat po senang marpna te kine ki senang po la nang se mencua ki bang lebu komplain hang ne bar mentah ki la ya be renti da ka jing sim khia nang ne po DCFS bar kerman ru ba na ka jing sim khia jong ka DC hang ne po senang marpna ru la ban soft no yang ne ka jing e jong pai ba nang kalau ke balongo ba nak ke por mar bakini ki dilar ke puntar kambakla ya ke bor ban penki dor ya kau senam marah ja arpauru lapen ki ka do hadin ba gila bu ki ujor ba gila pen her dor no re mentai apa gila pen ki dor be ja arpau du mentai arpuar mentai gila sedang dong pen ajar arpau ki pen gila pen her beang mentai mentau ajar arpuar ki pen ki beang kan ka daw jungi kum ka sengi wan beang ban bu ya ka jing ujor kan malaban penhiar sepang kam sungoi ha mo ha ban simtik takum ya ka ai ka bak sarkar kalamang nak banta jong pai ba ka dolai tengka ya ka skim AAY pat ka PSH ang ta bade ya ka nak skim PMG ke AAY untuk skim de ban sim atang tengkaru ne disir ong wat lada ka supply nak liang disiru namla ban penkiu ya ka dor ha ban sim batik kat kum ka skim bak sarkar kalamang marap kani ki haban ya jot kat kum ka an nam la ban penkiu ka dor kat ka ba maki kimon tinggal ku beli DC nama bila sim khia ya kene ka kam ku jungi tinggal karpal ese kene kam nak ban tak tu kinong song ke ba bom let sim shu yo khal ese mo kan kam kloi ese ngin sa kan sa yo na ban let sim yo khal ka dor lai tangka ku mak sarkar kalama